Mentah kesengi lah pelong ya ke rali thang memberi ke balong ru hajuk kepor kajing rekhe jing dap sau pendai snem jong kajing yo ya ke jela me khalia pada kajing akan ka rali ngila sedang nang tena po pani no ston ni ya ceter siyo bagi petkut hang ni industri ku bangila dap yo ngila pan permission now deputy commissioner pada kan ni ka jing thang memedi ke jongi ikwa pen pau sai khmat ke sarkar jela barskan dia ba ikwa mat ithang dik ba ke sarkar India haringkat ke jingi trilang jong ke sarkar Meghalaya ke jongi bakin pen yo no ya ke jing dawa jong pai ba jong ke jai bereu ka bedai bat ke jindon ke kamban pentri kam no ya ka ILP ba ya ka MRSSA te aku juga poru ngi pau biar kajing subsidi akan kajing thang memberi kalong ba kajing yo kajing dap snem pasau pendai jong kajela jongi idon sipun ijerwit kajing habai kren ya kowe ke poin kalong pun usam kumla mapen baik habai kren kajing doa per kumban itu no ya ka tin kasih ban perlu kengit ke babra jong ka ridi sensar jong ka ri India ru nyimla ban yo adumta habai kren mat kiwe ru kijing dawa jong na tang pai ba bat nam ta ka bri jing don kam jong ka bri nyok trap hadum tang ayo sau knai snem re tang iwe ijing dawa ki pan yarap pan krau ya kata kajela ban yada ban ai jing dai yela utrai trai muluk hakane ka jela ka jongi kasarka hadum ta kampat le bat kapentri kam kino ki ai khamtam agabria ber ILP bani krena pudu samru kiskut tang hajing kren bat sikut bai hakre san ya lab election ki jongki ban pen kesan ban pen ngej ban pen ngej yu pai ba bakin jit kita kino lam jongi ki badan dru pungut hang te assembly ki ban dei kita hajing sha kino dong snai ki an ki ban dai ya ki pai ba juga beri new trap rai hadu menta adap sau kunai snem nim i don dak ai kam don kono ka green signal bat kam don kono ka chim kia na ka sarkar bat kam tam me menta kesni ikwa bat pen kesan ya kajing ya kata kajing ki jongi kajing ki ba jai kalong ba hidawa nak sarkar Meghalaya pada sekarang dia ba kat pada kam no ningkong ka ILP kabadi ka ain kabadi ada yang kirit pat kenang ba kiwe ki hepat ki wawana kiwe pat ki na kiwe pat kiri jo ka partai majong ka jela kinap sakta hak yang kirit pat apa ka jela ka jingi nomor ba idon ka hok kum kirit pat bani dai lade kata bani dai lade amri bani da ka daki suloi neda kunam mesti rai gide bani da leng ba ki an ki ba klan ki ba ka ka dai no ban petrikam ya kata ka an ka bat ka bangi khot ka ILP lane ka MRSSA ban kirman rupa nakaliang gubernur wai kijongi wadan menta ba un pasno un asenno yang neka MRSSA hakini ki ayom kenang ba kane ka anru katla matel kam ya kijirung kan tab jo ki mender